Khubor ka Pyrthei TV. ALS, India's premium IAS coaching institute since 22 years, proudly announces face-to-face classes. Now, study from best IAS mentors from Delhi in Kylleng. Admission open for IAS 2024 attempt. Register for the orientation on 4th August by visiting MIIT campus Brookdean, Dhanketi. Batch begins 7 August. Book your seat now. Call 8257 865 257. Kisurak Kylleng ki benta jong ka sor Shillong, buon ki bala jot rathai. La kalong haki thain upper Shillong, thain dem senyong, ne ki wei per ki benta jong ka sor. Kaba kham sniu ta sampalat, kadi ka surak ban hiar na Anjali terter shatham yaw maulong. Kani kadi ka surak kaba ki nong yaw, ki yat man la ka sngi kham tam ki nong rem, ki bawanra ya ki marrep jong ki shayaw du. Hakani ka video kaba unong lum Khubor jong ka Pyrthei TV ula yo ban ringdur. Pin yoi baka kriya sok saru kala hap na jrong kali, namar baki kali kila thiak shiliang habaki ya lenti nang ni. Ka West Khasi Hills District kawan baar haka jingbuan tam ki pokso case, but yakani lalap daka Committee on Women Empowerment jong ka Meghalaya Legislative Assembly. Haka jingkmi bnia yaka jinglong jingman jong ki kam thombor persha, yaki kentai kena hapok ka West Khasi Hills District. Yakani ka committee lalam khamat daka MLA ka kong Santa Mary Jylla harengkan ki nriungut ki MLA. Karkum ka jinget hu jong ka kong Jylla haka jingkren ba kila pathai Khubor laong ba ka committee ning ba kani ka jingalang kala lapru ba ki don ki mukadama ki balalam ki don ki barang yat ka jingtoken bat ki don ki barang sateng bat ka committee kala batha yi ki nong ya sa an jong ka sarkar bat yaki pulit ba kan pinsted yaki mukadama. Nyawat kinangalam jong ka sengking atyar National Liberation Council of Nongkondong balashwan pen khathamai kentubru ya weu khna school ubarang puli haka class 10 kila shakem haki pulen hadin ka jingthuat ka bajur Kylleng ki benta jong ka rilum khasi bachaintia katkum ukurwo balapha shekila pathai Khubor da Deputy Inspector General of Police Eastern Range Meghalaya Shillong uba Davis Nestel Armarang lai thu ba kitna sentian kila yo ya ka jingtep ka bathikna ba ka ni ka kunhun king atyar ka bathmai kalai trailang bat ki wei par ki kunhun king atyar na ka Jylla Nagaland bala thmuru ban pha pentibet ya ka kunhun ka baningkong sha ka Jylla Nagaland ha ka khatnyau Tarik Nailar ar hazar ar phulai Halor kani ki pulit kila register case da ka criminal case ha crime branch police station Eastern Range Shillong hapok ki kendon beper jong ka Indian Penal Code but hapok ka Unlawful Activities Prevention Act ki chairman jong ki Artlik Regional Committee na ka Jylla Meghalaya hapok ka jingalam jong usimbut menteri rangba uba snya bhalang dhar but na Assam balalam khmat daw menteri ka sarkar Assam Piyush Hazarika kila hiar jurib ya ka shnong khanduli kum shibenta ka jinga kran penbet put hapreng ka sarkar Assam ber ka sarkar Meghalaya hakani ka jingjurim kini ki anwat ki chairman jong ki regional committee kilai kendu ikipat khasi penar hakhanduli bat ikipat karbi shauput usam jong ka West Karbi Anglong ban sngau thu ya ka jinglong jingman bat ka jingkwa jong upat ba hakani ka jinga penbet pun Kipulit ki bala pelong ya ka jingwan ban lap dien ya uba Richard Singh Kharmuti ubala jarangai na yaudu haka khatwei Tarik Nailar ar hazar apulai kilalap ya ka met jong u na nala habocher road Shillong haka khatsan Tarik Nailar ar hazar apulai ha ukurwo bala pha shekila pathai Khubor da superintendent of police ka East Khasi Hills uba S Nong Tenger lai thu hadien bala yo pediang ya ka ejahar marmar kila pelong ya ka jingwan ya uba Richard Henry amshim la lap dien satya haka khat South Tarik Nailar ar hazar arpuar haka pon minmin ki pulit ka cantonment beat house kila yo jingtem na Shillong Sardar police station balalap ya ka wei ka met yap na lala na Bocher road Shillong marma la penkit ya ka met sha civil hospital Shillong ban peni thu bat ban le ya ka postmortem examination haka ni ka jo ojan met ki bahiyang hasam kila pen shisha ya ka met ba uday uba Richard Singh Kharmuti Kajingle postmortem ya ka met yam ha Shillong Civil Hospital Shillong ka penpau bakam dan kanu ka dak mong shabar ka men bat shapo ka men bat kamshim la dan ru ka jingsha khalong ka khmat kat kum bala penmi hakikat tu kat ni kila pathai Khubor lai thu USP ine phamen ta ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari nakada ko jingbam shngan hakalik kawan
Shipongut ki MLA riulum kila rai ban nam yashim benta. Haka darbar ka ban salong ha ying darbar thau an ke Jylla Manipur ka ban sedang nado ka arphuai Tarik Nailar hazar arphulai. Unong aktin jongka Indigenous Tribal Readers Forum u Ginza Walzong ulai thu baki menteri sarkar ki badai ki riulum ki MLA berkumjuru ki riu pajba ki dangdon menta hapdeng ke jing shaptieng ban rong shikijaka baki meitei ki khambun pai khamtam hakanong ba Imphal. Haduk menta 4 don tang uwei ru menteri sarkar ki MLA berkinong yalam ki badai nakajat ben riu kuki zomi berkiwei ki jat ben riu riulum ki ban le chanong ba Imphal nakada ko jing shaptieng la ka jong ka jingin. Ke Indian Space Agency hakashteng singi jong ka ski palai kalala ban penyaklat ya ka jingking ban hiar hau benai na ka main spacecraft Chandrayaan 3. Ka Chandrayaan 3 spacecraft ka benta jong ka propulsion module ka lander bat rover. Ya ka lander module la penyaklat na ka propulsion module bat ansa penhiar suki jai ong ka Indian Space Research Organization hakaran san Twitter. Ka Jylla Manipur ka balamat ya ka jingi snam hakini kilai benai bala letno. Menta ka kanti kala saki ya ka jing tua khandau ka bajur na ka jing the jong ulap ba lapsan karhadu bagi surok ba kila sha khang sebak ha ka khandau khti ka balawan ra ru ya ka jing dheng kali ka bajur ka jing tua khandau kala ja Hanoni district kalawan ra ya ka jing dheng kali ha surok ba Imphal silchar ha ka ba palat sanspa tli ki kali kit marbam kila sakut ha ka ni ka chaka kini kitrok kit marbam ki balangat ha ka ni ka jing tua khandau kidai kibala thmu ban leit penpoi ya ki marbam shigishnong kibala shakta na ka jingakan ajat ben riu hapdeng ki kuki bar ki meite ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei ka sarkar China kala maham ting ya ka sarkar United States ba kamde satya ban yele kai bar kading Menteri Ketenat Yadari jong ka sarkar China uli shangfu la maham ting ya ka sarkar United States ba kamde satya ban penon kam ya ka Taiwan ban khun persha ya ka China namar ba ki jing persang kin shilong le no ka Russia kala kam ba kala yo siat yap ya sangut kishipai jong kari Ukraine ke bala persang ban jam sha shilyang jong uput usam jong kari Russia lengba ka Bryansk na ki benta ba shatei jong kari Ukraine Original Governor jong ka Russia Alexander Bogomas ulai thu ba kishipai kari Russia bar kishipai FSB Border Directorate na ka benta ka Bryansk region kila yo ban set peniam ya sangut kishipai kari Ukraine katba kidang persang ban jam sha shilyang jong uput usam jong kari ki khna school jong ka ri Sri Lanka nang ni shakmat ken haban puli ya ka tin Hindi but ya ka tin Chinese la ong president jong ka Sri Lanka Ranil Wickremesinghe nalor baki khna school ki haban puli ya ka tin phareng nang bakan mento ya ki hi ha ka jingkala jong ka shalantem ki po kumbasan pusan ngut kiriu pat ba kla sha set yam but shispa sa phundu ngut ki wei pat kla men saljur ha ka jinga ther kuli ka bajur ka bala ja Tripoli hapreng ki ar kun hun king atyar ki bala yo jingkershan na ka sarkar ka bala ajikershan da ka United Nation hadin ka jingsha kem jong wei he shipai ka jinga snam kala ja Kylleng ki benta jong ka nong ba Tripoli ha ka janme laski umblei hapreng ka kun hun 444 Brigade but ka Special Deterrence Force hadin ka jingsha kem jong commander jong ka 444 Brigade Saltli ki yang mani jong ki Kristan hakari Pakistan kila sha penjulor hakipat bhur but buon tali ki yang ki sam jong ki Kristan kila sha lute hasar jaranwala ka bahap ha Punjab province hadin ba armut ki Kristan kila sha kem halo ka jingkendo ba kila ben ya ka jing tho ba khu jong ka Quran kad hadu ba kala pen bitar lam ya ki nong yalam nyam jong ki mos ba pher ki badan hakari Pakistan Kini ki armut ki Kristan ki basa hakasar jaranwala ha Punjab province kini ki bala tip kerteng kum Rocky Salim bat Raju Salim. Kini ka jing sha kenno jong kini armut kalong hadin balalap ikilai tali kisla jong ka Quran ha surok hakajaka ba Raju bat Rocky ki shong kisang. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentakasngi. Khublei.